Khublei iaphi baroh ngadei marina kashnong trajo ngadei na laitera banga priang sangu bahaya iaphi baroh syakani ke channel jonga laitera roots ngan leit rung ha katai ke jingtai ying kaba ki brio ki duriap kon ki sngewtynnad bahabanwan kadei ka National Library jongka France balatib kum ka riew bat ka don hangne ha Paris ali phi ngini leit rung hapo namar ngoy asngau ba kadei kawei na ki library kaba itnad bahang nia France bet ke jingking ka itnad umdei kadei kasien baneng kong du bangawan hangne ngini pet kai mo ha kanu ka rukom ka itnad kata ka jaka kani ka library kahe bahapi tem bat ka pawnam ro ya ka jing itnad ka rukom shna iaka wow pet ujing pen me light dak crystal bandrung hapo ni hap banjeng da ulan bajrong wat lada dei dang step makna kibun bahagi brio bawan Petsi tang Khublei kila erung wud banwat jaka. Tang ba don bok bakahe baroh kila yayo jaka syong. Like no kini arngut pi namar bakila wan slam. Ki klam yo jaka syong syuk badan bat ki komputer. Henry mangapat namar bangalawan na du dang step ngadon bok pi ngalayo ya ke jaka badon bat ke komputer nganwat jingtip kan diat cepang kani ke library POE kani ke library kadon hadu jing lai mala bat ha kini ki almari ngila ban syam ya bun jaki kot ki brio ki ba ye kot kan pi ki wan hangne ban penlut por ki kenta sngewtynnad ru banwan hangne namar bakadei ke library ke ba itnad bah la te iaka sos pa snem mensyua na kata kadau ka itnad namar kadei ke rukom te hyndai bet sie ka jing itnad kasad thap ipen ban kum ka ying siem POE kasyat jing syai na kita ki yet kasat pet thu kai mo nda pet nang ninajrong kalong kum thie hapo kalong ru kum ka museum baret haka baki pen iaki ki bayadai bat ka jing thokot pet ka jing itnad omdei kajing drop and wonder ha pedeng kani ke kot kipen iru ya kidak baper kat banang mi kisnem ha ka kat san spa snem kat andrew spa snem kat pras spa snem bat arpo spa snem POE kadon kajing ya per ha ka rukom tho ya kidak wan pi ngini lit pit kai no ya kikot bakahe kat niete kibun ba kijat kot bangila ban syem pet kum kini hangne kide kikot kartun ngila du ban syem ya kikot jong kiri baper dang ba ngam tharai phi ngila ban syam ya kikot Khasi hangne ngaju sngewtynnad ba ban pet kai ya ki jing draw kam tam ya ki jing draw kartun ki ba pen sam khie ki itnad umdei kita ki jing draw ya ki tring wat lada ki long sempil makna
kawei kaba sngewtynnad banwan hangne kadei ba ngisngau kumbadan hayang hi bansyong hagini ki sofa ngilaru bansyong daki kenta bad wala da bun brio makna kam sawane long hui ngapsi kalong kenjap ha wala da bun ki brio kat ni ru ki brio ki tray ya la ki jong ki kam ha ki komputer pat ki pule ya ki kot klam da pentut ya ki wei ru ha kani ke jaka ngila bensyam om tang ya kane ke library bahe henre ya ki wei de ki kamera ki ba itnat ba pet si ka jing itnat la te ni shna ya ki kum ki ying siem ne kum ki yeng mani te tangkat topi syapang kani ke jaka jongki nong duriap kot. Bye bye. Saya syung baroh mas ngau bawat klet ban subscribe ha ke channel jonga like tera roots. Bye bye.